Kohan men kopara ha utrai Jesus Christ ka gospel bamanta kasngi ka khot ka wer yang IP ban ngin pusan ban ngin page syapang ka origin ne ka tanrai jong ka songkha ka songman ne ka jingya thok kurim ka bangi ong ka sakramen jong ka jingya thok kurim ka bangi ong ha ka balang ka jungi ngitip ba ka sakramen jong ka jingya thok song kurim kadon ka tanrai kami ka tanrai ka jongka na ublehi na du kasngi ka ba ulat stau ya obreu bad ya kabreu nadu kanega klemat ka shongkore ka sakramen jong ka shongkorem ka de ka shong tanrai ka long ka tanrai na ublehi habangi pej ha ka juk ka jungi ka bamanta ngilap syapang ka jungya panlai tengah persya ya ka ka ba ublei ulabu ulamang Hakaktin kasi ngiong kajeng ya penlait sanching. Haktin pareng pat kebangitip ka diverse. Diverse kebamut kajeng ya sa marshal yang lane kajeng ya bom ya long kawe. Kadai kanai kaktin separation. Kalong kabasnosi hadu kata ro habang ipej ha kajela kajeng ya bementah. Dangshen ka jela Meghalaya jungi kala yo ya kawe ka kerteng ka ba kiong ka poligami ka bamud we ubru udan palat arngut kilok na kikurim ka jela Meghalaya jungi ka state ka jungi ka rikhasi jungi ka dei ka Christian jela ka bangiang babon ki Kristan ngi em ha ka ne ka jela ka jungi Hanrei kalong kawas si adu kata ka sorkar haba kalap pule lane la le kata ka survey kalap ba bon ki breu jungi kidon ki ba yo lok ne shong lok palat arngut kalong kawas si adu kata bat kumjuro habang ipej hakilong ying gilong sem ki jungi hakaim lang ka salang ga jungi khamta me mentang ipej hakajungi dei jungi hapok kare khasi ngin pej ya kiwe ge jela ne kiwe ge jaj benreu henry ngin pej ngin khme yala ka jong ka jaj ke benreu hato ngim yo I ka jeng ya pan lai tengah shibon ki jeng ya pan lai tengah ka ga daw bo breu u yolok ar lai ngut ka de ga daw jong ka jeng ya pan lai tengah hoj ka balang jeng I kampediang ya ka ne ka jeng ya pan lai san sing kalahi kai ngi nado basdang nado bo bleu lasdang ya kasong kha kasong man hanrei mangi ki breu ngi pelong ya kane ka jing ya panlai tengah ne ka jing ya panlai sansing om dei u blei balabu hanrei manga mapi ki khon gi jungu ngi pelong ya kane ka jing ya panlai tengah ne ka jing ya panlai sing ka daw jong kane ka jing ya panlai sansing hapo kari jungi bat khamtame hapo ka jela Meghalaya ka chungi ngila ban pej kato kana teli ki daw ka badengkong ka dei ba ka ying ka sem junga khamta me hapadeng ka jingya dei ulok bat ka lok kamdon ka jing yas nuthu jingmut haba arngut shikurem kimdon ka jing yas jingmut klampep suki pasuki kan penlong yaki ban yalong matway kan yalam yaki ban yapan lai sanching nang dapat niyo I ba omdon jing shania uwe hawe pat kalok omdon jing shania ulok omdon jing shania hakalok kamta me hakane ka juk jungi bamanta ulok utrei la ka jong ka jing trei kalok ru kadon la ka jong ka jing trei baro chisngi kiladon la ka jong ka jing trei ha ka janmet habakila wan saying omdon su ka jing shania ulok ula pejala ka jong kalok da ka weipat karukom thrais new ya ka bat kalok ru karat kadon ka daga jing thrais new ya la ujong ulok omdon su ka jing shania ha ka jing ya dei syukurim ha ka jing ya it ka jongki kanai
kalong kawe ka daw ka ba la ban penlong ya ki syukurim ban ya panlait tengah ban ya panlait sanching bad kala ban long ru ka daw ba ki syukurim lane ki sitnga kimdon kata ka jing IT telitelan yalade kamdon kata ka jing IT telitelan yalade haba Pishim ya ka sakramen jong ka jinget kentiu kurim hakasni ya tho pikula rahmat oblei pikula rahmat ka ba hakmat ki paj ki jong blei hakaduan ka dapat pilakular ba pin IT lud ya lade telitelan lade haka jing snusi lade haka jing snu kmen lade haka jing snu ba hakanu kanu ka bentang ne hakanu kanu ka khap ba manga ngan IT lud ya lade hau ne haka kanai kadai ka kular ka ba pila kular hakasngi ka ba pishim ya ka sakramen Henry hadin shisnem ne hadin arsnem kato ka jing IT jong pi kala jano ulok semla ban IT lut ya lade hakalok bat kalok rukum ju kam la ban IT lut ya lade haulok kane kadai ka weipat kadau ka bangi lap apo kari ka jungi Perkum juru hakari kasih kejingi bakadon kata kejing penlain sanching. Nang dapat namar ba omdon kajing yos ngutu mar kaliang. Haba ngiim hakaju kaying kasem klampap kan sadon kajing ya mai kan sadon kajing ya nia kan sadon kajing kan ad hapadeng silok. Kan sadon bet klampap ngimla ban lain nakane. Henry habang idon kum kane ka jing ya kan at ne ka jing ya ni asilok ne hapo hing sem kato kanang hap susu ban pan scam ya ka jing ya ik ke jung pi ya ka jing ya IT ke jung pi ya ka jing sia nia jung pi we pai we Henry kato ka jing ya mai kato ka jing ya nia ka jing ya kan at ka penlong ya ki syukurim bandon hapdeng ka jing bom yosu jing mut markaliang kaneru kala ban wanra kajing bom snut ho jengmut kala ban penlong ya kisitnga ban ya penlait ne ban ya jengai no markeliang ban ngilaru ban yo i ha kai mlang kasalang jungi menta ba balai kilong yong sem jungi ki pai ki pra balai ki syukurem ki ya penlait no kadai ba wei hawe ki kwa ban sensyar kajing ong halade kajing long ba nga kham he nga kham krau nga kham he ga kamai ngiyo i bha ya gane hakim lang kasalang ge jungi hapo kari khase ge jungi nga ngam kno ne ya kilong kmi ne ngam ong ya ulok pa ba ulong kum tahan rei habaro arngut habaro kiliang ngiyo i badon kane manga uba pendapan biang ya kaying kasem mapha ne mame medei basngap ya nga medai ban ko ngu yang medai ban le ya ke e ke ba ngong kane ngi hapo kari khase ke jungi kane ngi ha ke jela ke jungi kane kalong ka wei ka ba penlong ya ki long ying long sam jungi ki ba pen pai ki ba pen pra kaya lam ya ti arngut ban ya pen lai san ing nang dapat ngiyoi bahakai melangkas alang ke jungi hakari khase jungi menta bangi sha temrau hapun gijing snew kajing sha temrau jong usin rang ne jong akan thei ha gijing snew ka penlong ya kaying kasem ka junga ka jungpi ban paj ban pra ban ya pan lai san ing namar nga kwa ban penhon ya kajing kwa jong kajing im jonga nga kwa ban penhon ya kajing snew ka bangadon ha kajing im ka jonga nga kwa ban penurlong ya kajing kwa brai jong ka do ka jonga haba nga sa temrau ha kajing snew ne hakim hau mensim baman klampep suki pasuki kan sawanra ya kajing ya pat ya pra ha pedeng ulok bat kalok kohan men ko para ha gane kasngi hapangi puson sepang kajing ya panlai tengah lani ka sakramen jong kajing ya kentiu korem ka shongkha ka shaman ublei ukhot ya phi kilong pa ya phi kilong kmi ya baro kilong ying jungi ban puson bah ha kajing ya dei jung phi ha kajing ya e jung phi mar kaliang ha kata kajing ya long jung phi tangkawe om arngot
ukpa ka kmi ki khun la ka jong han rei ngi along ka wei pat kum juru kata ka jingkloi jong pi ban IT lut ban IT telit lan yala de na ka benta ka jing bha jong ki wei bamangangan kloi ban snap ban saskor ban snil thu ban pediang ya ka jing duna ki jong ki ngi ngim dei ban pej ngi ngim dei ban nyeu ya ki jing duna jong ki wei ngi ngim dei ban nyeu ya kita ki jing bakla jong ki wei hanrei ngi dei ban pediang ya ki kat ka bakilong lada ngim la ban pediang ya ki kat ka bakilong klempep kan sadon ka jing ya pai ka jing ya pra kane ka ba uble im kwa na ki long ying long sem jungi kham tame yang ngi ki kristan katolik kan mau ha ka jing im ga jung pi ha ka jing ya dei jung pi silok pi dei ban kan mau ya ka to ka sngi ka ba pi la shim ya ka sakramen ka ba pi la shim ya ka sakramen lada ma pi man ka sngi pi kan mau ya ka to ka sngi ya tho jung pi klempep ka ying ka sem jung pi kan sane kan salong ka ba khoj kan salong ka ta ka ba soti kan salong ka ta ka ying ka sem ka ba dap da ka jing ich kalong ka ta ka ying ka sem ka ba dap da ka jing ya buram mar ka liang kata ka jing IT mar ka liang ni haban pan kan mau bat pi haban pan kan mau yala de ko han men ko para ya ka to ka sngi ka ba phishim ya ka sakramen jong ka jing kan tu kurim ka kular ka ba pi la klei hakmat keduan kedupat hakmat ublei hakmat kabalang hakmat kibinga sem wala dalong hakano kano korkom ne hakano kano ka khep mamanga ngan long ujung pi bat pi pinlong ujonga ngan pediang ya pi kat ba pilong ngan pediang ya pi kat ka ba pi pidon ha gajing im larangi pen kan mau ya kan ke juban ka ba pila klei ha kmat kaduan klempep baro kine gajing jia hapo kabalang jungi kamtame ha ka songkha ka soman kan nom wanja ko han men ko para ha kan ke sngi habang ngi pusan sapang ka songkha ka songman kamtame ka jing ya pan lights an sans ing tongin IT la ya kilong ying long sam jungi baro how jisu ublei ubala seng ya ka sakramen nado basdang ka perthei nado basdang ka jing em jong kibreu bat kumjuru jisu ubala ayang ya ka ka sakramen hapo ka balang bat mangi kibreu kibala shim ya ka ka sakramen bat mapi kilong ying kilong sem mapi kilong kmi kilong kpa kiba la kular ya lade hakmat ka balang ya ka ka sakramen bangila ban ri kendong ya ka ba larangi ri kendong ya ka ka sakramen ka ba bleu la ai klempep kini kijing ya pai kijing ya pra kini kijing ya pan lai san ing hapo ka inga sem jungi kan nomwanja tingi duai kerpange akan ka sngi ba blei try kan rad un kershan yangi un ai boringi kham tamme ngi duai na ka benta kito kilong ying long sem ki bala pai ki bala pra ki bala dan hapadeng ka jingi ya pan lai tengah ka jingi ya pan lai lok ka jingi ya sa no mar ka liang ngi duai ba blei try kan rad un kta ya ka danod ka jungki un kta ya ka jimot ka jing perkhat ka jungki ya ka man sim ka jungki bakin don biang kata ka jing ya mab bakin don biang kata ka jing so jimot ka jing ya long ka wei sa shisen ni IT ya kilong ying kilong sam jungi hastala ka pre kham tam e kilong ying kilong sam ka jungi hapo kabalang kristan katolik jungi hakari khasi jungi